Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Menteri Padipet Yakatanat Karab Karyang Hakajala ka Dr. Maisel Amperin Lingdo mendakas ngi ka khat khandai tarik ujeliu kala yo man sami ki khusnam shakiba yo yakanam batbetam haka Tresufa certificates kibala shahikai haka Basic Agricultural Training Center ha upar Shillong haba ajingkran haka nigas ngi ka kong Amperin Lingdo kala ong bawat la kamdei ka bawan na kalong yeng ka barep baryang Henry hakini kisnam bakabat Yakatanat Karab Karyang Hakajala kala yo shibun kijingmut ahlor kani kakam Kala benrap da kabaong haki khubor ngiyo iya ka jingkiu dor ujhur hayo hahat henry ngidon kam ban penkhlanya ka kam bat ngidon kam ban syem ki weipat ki buit trekam kum ka jala ngidon kam ban tep balai ki jhur ki bangi penmi kimla ban penong kum ki mar ban pahu ki bangi la ban di hapo ka jala la benrap ka kong amperin kala kenturu iki samlah ka jala ban rung syaka kamrep kum balong menta ki samlah ki thrang ban yo kam sorkar henry ombaro kin yo lut ya ka kam sorkar Kala kerpat ru eki ban ajing hikai lam ru shakiwei hak bayade bak jing hikai bat kijing tip ki baki yo na kaneka shlam ajing hikai hak kaneka sngi ka kong Amperin Lingdo haringkat bat ka secretary ka Tanat Agriculture and Farmer Welfare ka kong Isawan Dalalu kila yo ban IT ru ya ka pisa jing harap na kabenta ki khana puli ki bawan shahikai hak Tresufa na kabenta usnam arhajar arpulai arpusaw bala yo ru ban palat ya ka kot Basic Agricultural Training Center BATC upper Shillong Carbonara, Silvina Carbonara. Namaulang wir. Nakalian ke Departemen Jungi Borokowai. Namarwa kadi ke program kadi ke bangila plan nadu kis katuk ni benai kuno berpenku burung mi kini ki kita di Tresufa candidates ki bala pendep ya ka kamra mujung ki ti hakwede bekani nomor ba lesi gidi ka sin kuning kong nomor ba nakalang ga BTC benar kini program itu lu hangni principal level ni madam Seren thank you akot kapang iru markiran ki batch ki ba hakapor i ki bala pendep ini ka evening training program. Berkamta me lalu kusnem azar arpuwe syakmat. Kabangila pun mundur ya kini kabkom pun plan ya kini ka Tresufa training program pun bukan long ko bolong mentah. Di kumangitip ya kini institute kini ka BTC insyaallah ong di ka UGSTC. Balaseng ka usnem ka knais pasang pusat. But mensyua kasi doon kita training ka ba asnem ang ni nasa imaram disis ato ni iwi na ki nong hikay ki ba shitching class hakani ke institute but anak lada pendep iya to course asnem kasi yo kon rumpat haki Departemen Jungi bukti demonstrators di hari kata par hawasa khatra kelawan gejin perkhat ba in pensenge aswai kini ka bukom training iki kena belak pas secondary ke topor tinggal net dokter PU yang PU topor jong kelas 12 di wilayah absorb apa department ini tinggi khot no kan pelong no datawi ka training program kumagitip menta ka Tresufa te naru asal khapra ter kelawan ni kecil penkelah hukum kuno ban penwandur ini kena mengelak ban yo ban Shim yang kata bijing erap, kamta me ikni kena semlah, kiuna setain na gundong, makila man yang halaki kizat rajong, makin seng iki kam di jam rajong, kata kali kaya kijing tu jong kani institute, badai wazak arpuwei, ila pengkelano saham penberia ekor kompenuan yang terkam di jam ini, mat kata gelong, mensyua kita kibat senja arpuda rakra kakandai. Dalam kasih mani man, we ada show sa kita. Di hadang boleh syang meeting bagi director dua syang thad. Di kuntuk nak director ni bertumai mentaru dan mentah department. Yang boleh berkelah dah gini ke modul jadi berperkhat pun bagi
yo ki kena ki babet babiang di kumta nilale kumno ni set up no lightly ki modules ke module ke peningkong lomba kini bisa jit na baro ki districts na baro district ni shimla ni khoi tini shimla wat kasi bajengtia bergaru badang musim stempan ke batch yaki akhongot segar hus na phano sak office jang district training officer idon ni nimta Madam Tina Marak. Ye kini ga phano segar hus gin training kian thin man man khlian ga jikai ka khting ga thli ese ga wajing shimdenge sungi segregate no ki art akhongot ki batch segar hus la ga jong bat kisa apartment ta bat gi hindi na baro ki district jo ka khasi jagja bat ripoi in ongno ka institution ka balarim tam ha state ka jogi kala sedang kum ka gram seva training center mo hostem ha kisnem khandai san pusa utai dimenta ha dam new pusnem hinrei ha kini kisnem kibala depth yo I ba kala concentrate khampa lagi kham kerpang yaki agri and allied sectors nama ki gram seva bangik menta ki allied no SIRT but kiwei ni snow ru hakino address jong iba mabul banadu uslam araja khat pra lingba principal barim ban haka tenia ba jong iru la don pon ki jing persang ban pin biang khamha ban ai ka jingi kai ka biang ban restructure ya training khnang bakan long shisha ka jing men toy na ka benta ki samla ki don ka jing thmu ban tre ka kamriang tinggal try menta kasi hadin bagilai itu ki video pramut ki nongrep ki graduates ki bla pas ki ni snem ki bla dep na du 21 22 but ni yo ru ban ai ki kasi mani ki ni ki thmai ni yo ishisha ka jing reishi tom jong ki instructors baro pat ka ni ongno ka jing men toy ka ba ki nongrep ki parlok nongrep ki yo na ka ni institution tinggal snow ban ai kublai kerpang ban congratulate di ba bat ke team jongpi ke dei in ongno ke institution ke seng ke batrei jajar hindrei yoi yaki so ki bathiang jong ke jingtrei shitong jongpi. I congratulate all the faculty, staff, team members of BATC for this commendable work. Na lor kata kwa rupan pan ai yaka jingyaro na kabenta kita ki pramut ki banila yo ya ke video ka jongpi kani gare initiative ka bas mutna do kata-kata ka ba imba ba bu bat ka team ki la shim ban pingi perthai en ongno ya ki jing trei ki bakerpang ya ka jing trei shitom bat ya ka jing ya lenti jong kini ki graduates ki bla pas makan ma jukali I pakito ki bla dep ki bla pas ki snem ki bamenshwa hato menta ki le ayu kini sutna baling ba kani ka training center pidon ni kata ka follow up ka monitoring to pinlek na ka porsche ka por but good din ya kini ki parlok nongre but ni sutna ba pleng jong ki ru bon ki bla yo ban yo chin men toy ling ba ki wei ba ki program jong ka sarkar kum ka agri response vehicle scheme kum joro ni osno hapo ka CM elevate ru ki la don ban apply ban yo ki jingira ki subsidy ki ba repair ka jing trei tom jong pi ni yo I ka dei shisha ka ban ai men CM ki wei pat tinggal slogan om kham tam ki ni pramut ni la I ki kam ki ba itna ki jong pi masnu shisha ba ki long ta ki role model mo ki nuksa ki ba hatam na ka benta ki parlok nong rep ki ba hakishnong ki ba pher I madam minister jong I bun se ni chu om ba ni ko ban pin shlur ya ki khna samla kham tam na ki thai nong kendong ki ba jumlien hakarep karyang ki kmi ki pa jong ki kimlien hakarep karyang henrei bon na ki wan no shasor ki wan wat no ki wei pat ki kam ki jam le se namar baki mudur bakam don kanu kalawai hakarep karyang kedai madam bon se ni chu om bakalawai hi ka dei haka agriculture haka farming ki yo snow hi to ki tin ki ba corridor laki ni ki graduates ki bala yo ik award hak ba ki om ba lingba kani ru ki yo I ka jingmen toy halade bat kap no sha kan long ka jingmen toy baro ladani shim ya kani ka nuksa ka jongki in om no ban trei hi kam ki ba kham ha shu lingba kani lada pi trei hok pi pindon kam ya kita ki la jingi kai ki ba ki instructors ki IMP nganget ba ka knap lep karyang hapo state jong hi kan kiu kan lang kentiu shu ha ki bisnem ki por ki nang man ka
ke department jongi lingba ke jing yalam jongi madam minister ke don ke jing temu ban penkiu ye ki long rep hagi liang ki ba pher kam tam ye ka yo ka kot ke jongi ban ha ke department ki bon ki program na do in ong no ki ban ai jing yarap ha ka field ha ka rep ha ka jaga rep ha ka bri ban yo kita ki training ki inputs lingba ke institution kum ke ne lingba ki atwa ban yo kita ki jing hikai ki ba kham jara ki ba ya ha bat ka juk ka bamenta ban yo ye ki lat ban yo ye ki machine na ne ki core ki ba pher knang ba phin la ban pin mi shu ye ki jing rep ki jing thung ki jong pi ha ka juk ka por ni ju ai jing hikai ba ni don ki program ru ki ban ya ra ki farmers ban su tho ba ngin num pin don kam dawai than ha ka por ni rep ka ni of organic farming I madam mentions nem la yo ban launch ta organic mission ka mai ka state ka jongi ha ba ni khmi anti ba po san snem ngin kot kumba shilak ka shilak hectares jong organic area under cultivation kini ki long ki ba lingba ki di program I ko ban ai jingira pan ai jingi kai ki nong rep kin wan shakmat ban shim ki ni lab jingi kai ni de ban long ki ba smart Nim đây ban cây chùa khăm tâm phi xe lại mua thì bà ngăn nước con chạm ngăn đi chùa như thế ngang đây nông đi masi mình ta là like ku san snen mua là like ku san snen thì habang ada ini kam ngam chu bishni ngahikai yaki mairu de phi xe ro phi pela yo te hikai nang ni na BTC mo, you know. There's hikai lam yaki weki para kina para tao. Hikai lam yaki amba kindai one zero kenya. Ye hikai lam sa fiesa. Wat mungkin pimdai ban kita mesti bisini. Pimdai ban long keluar mesti. Pi breu ke bisini dengan kuat kuat fi kinum kiawan no. Kinum kiawan no. Haba pi haba ni tray ke kan no kam na jong ye ban long trainer tu mesti. Mungkin ban shoot tray tangan surong dapurkom ni trainer tu mesti ni resitom kenang ba habang kita resitom tak katahi ngam kam banda om nong no jadi yo lawan fi ngani ko ifi ni ngaku munong ni mesti mo nempong ngadu no kita apa tu no what to do kita Pilih men dom apa pidu no. Udah men dom you dom balai bangadu no. Wah ia kata. Deh habuna na pilih yelam hanta kin sasusu. Pi saya rock pi saya wacu dan pidu no. What you think what you ino. Andai buat yai tray. Haba pilih you buat wah ia kata. Balai ngadu no. Hanta kin sasusu. La pilih susu hanta kai berfat kan sabha mo ngam da pun ngam nang ngam keren ngam danang tan bangan keren pat ba mo te da kano no ka kam ka pa phikwa kino ki ba kwa pan pa ya ka kam ka ba ni tre subhawa ngin ai fi ngam ai fi ka training free of cost ngam sim pisa ngin ai training ni da never phikwa pan kimi ada kam ka bangi ni le wan hapo munta nta ling la don madam hati sa si malah ma janganlah taba padat nta la jangan dalade ngalalong panai training dengan lagi kwa ya kan kam ri mesti wan jangi ngin ai training free of ngin kwa mesti sai nama kane ka kam fider kani kakam hakapor hakajuk kejongi bangi dan sedangi kani kakam tena kata ngam kwa kani kakam kan dukut not tang muta te tangi tai kitne boleh sibun boleh saya yang kani ke institute Reservoir Institute mo ngangamuan naka background agriculture ni ke jingdon jonga ha kani ke department la sisnem benta kalapan iya nga ya kata ke potential jom kani ke department
nakabentaw pat bang. Hne. Ke headline hakikot kubor bagi social media bro. Kekeren syapang ke jingkiu dor jong kicur. Ha kiyau dihan saudong kajongi. Ban ngakum ka agriculture minister ibe i syakri beritam. Ha kani ka sistem. Ha kan jela kajongi bakari kajongi ngayoi. Bahabadon kata ka jingkiu dor jong kicur saudong jongi. Ngidon kam plan ya ke Department of Agriculture kabari ka pha jong phi upat ma ngingin wan lam tang ya ki rukom pen prekam ki policies ki prepare man pen khamti ya kata ka pha shapi bangi kung kejelangi la don kam menta ban pet bat khmi ya lagi balai ujur ubami kerhai sodong jongi ngimla ban penwandur hakata karukom ba ula banjo ya kata kakamay kakachi lingkong shwa na po jela ya kali boro ale ayu ka sarkar kani kakam ba ka sarkar kani kacing kali kalong piya kenmang ne piya kenmang tip ne pia ko apulut ne kataru kadi kabor sung pata prapungut ki ambassador tang mentahang ni ai yang kani kecing yarap bapin penkrau ya keseniang kejompi kecing kali kalong hato pinlong ne em ki ambassador jungi berlek lem syakidong bishrong ki piwan pia snowy ba please Urang ba ubala persyang mentah ban senyang kum ka amun mau bapis ka amun ka sedang kum ta bapis kanari mentah kaladei ko wei ka telong ka ba ngingis ngau sarong kum kinong Meghalaya unsin kinong Meghalaya kimchu suntunat ban itu la ijok ban sarong la ijok kwa ban bot renengi gibe te bapis pipide uway tawre ramba wangi buram bat snop tenat bapis batang mapi ugo ang ngam kwa pisa renga ibaro ya ling tang yang tak pisa ani gejing ya kena corruption te pi bapis ka pangamla pangan pay pang aduk menta ka kata ka corruption ya keren kita ki bro te bapis pi lapen ina na di corruption imat kadeh kajabin baptis mo main jungi lalong corrupted kwa so mana ban yo ite ikam bamawale tapoy kata kajub baptis to compare piure rang ba pide uta unong ai mense yangi tham kajub mentah ang mga day ko kam na pi but ngin dray sito kam lele la kibri bi matla kam chupere le yu bi matla lele ni kinong tray ngin yai tray shita silak pi long ayu ya kasorta om manote bata silak suyo sebiak hete pi no dia kali keseniang katawan mat ngin persyam nga ay ya kajing ay man siya may pikis officers kijong bonsen piyat halanti hasengkin hayaw hahan pisya beratma compare tray minot ikakam kabapila syak ban syet ban tray ban ngin penkraw ya gani kakam ngin yai khot ya pigi kon samla ki bo om dam tam ban jam ngim dam tam te pi ban tular ya pi lada pi kloy shwa ma pi kum om bapis pi ya kloy pi kamla kakam rabek sa sekretariat na sa block office iba si po hajar katran hajar si benay ne pi kwa iya tentu result kabakini ki prangut prapungut ki bayo trasmi te nakal yang kajongi ngin nang penklan ya kali kabor
ban aye pi pat ba pi itu compare ngin shu smile bet ban ngin shu tray bet ya kakam ko ba namar yani lapha bangin tray bat ngin pen ba nganganget ba kani ke department jumi habang ya tray on convergence mode pio snow hangne hapo BATC day tang ka agriculture ne ko horticulture ka Don Benta iba samaru i director tai Don Benta ka health department Don Benta i departments ki ba pair ki ba wan lang ha ka ju ka tunum ban ya rap ya phi ki nong song ngingim ong ba baro phi hap le ka BSc agri ban le ka kap kabang nak long kata om baro ki bala banyo ya ka maps ka badon kam ki ban le ta ka BSc agri maneng rang pasyaw madam idoni wi kun samai wan hang minister Nre punyo persen iyo kama iong am yo agri senu tinggi ko apan ong ye piki kena puliru baro pimla te benong agriculturist benlek BSc MSc naman pinawan pairo pi dangwari yang takakam sorkarte pekini ki atma i ape lano ban regularize ki rekitlat PPD ka gold mine of development PPD tawai ukor central jong kata ka jimpen khamti yakini kinong rep ki jongi ki badon saudong jongi kinong rep kumbo ong ibapis kikwa ya ka magic multiplying senyang mentang la sai simno mereka melong tepi kumta menakan ni wan na France magran no daki pateng kinong rep daki pateng nado ki por maintenance department isdang banyo yang ka profit ka babit ka babyang haka generation benta ngide banyalong ki bayasya kadai ka si shalu habam don kamay ka don ka lumar ka buk ka bat nakaliang ka surkar gin persyang kat bala bat wan lam ya kata kamang tuka bat jumudur babaro kita ginong yalam copi kidei ki bala jabo bat badai bat perkut iki namar nget yang ho ko bat sensyar bat kada pi kamdei ka besuk amtip balay long bumni tabang akermen kum kano ka community para ki communities pinapet ya ka history ki kadaw punta bakat pat long stably ka restlessness kan non ben rengi ki badon ha ka system imdai ban geba bat akan tu yakini ki nong ya nam jong kan ke department jong ni bapin testa bapin minot yai wat yakini ki maulnai ki badon saudong jong ni wan rungan wan mga lele ako wan pen prapongot titip point madam tama kini ki wan hakmat mentan dengan dapat sabi ni I want to come to your farm more all of you Moment and Grace right are you our ambassador are you telling people that government is helping you are you encouraging people please go back and encourage people don't give galis to your sarkar huh this is your sarkar I don't understand this logic around me what is this logic what do people want us to do what else you want us to do Chal, you may not appreciate what we're doing, but we'll continue, okay? I will come and visit your farms. I will come and see what is going on. And let us see whether you are also encouraging other young people around you. Ngajuong barabor. Imayed, ipayed, ila panong klemlet sa school. Ngamtip ipapis, kila pas class ayo ngamtip papis. Baka knowledge ka ba pidono pi taray bandaya habil examen gini ki bala pas agriru kinumla ban answer ya kecikli ka ba pipila ban answer kani ka knowledge ka ba pi lalum lalang
kat la penhe penkrau kamlong ka besuk benri masih ngam tharai kan dan ko weiru ka kos hakano ka degree ka pilih wan kaban IAP the entire know all of kajingri masih rengangen ba kane ka patients kade ke bangi hap hikai yaki patma ni hap pen yaki bala ban poi sha ka thong jong ka jingba ngatharai I would have done my duty but ngan thmu ya kata but ngan request ki officers benyerap ya nga ban poi sha ka thong kum ka jela ni dong ka potential ni hap penduna ka thnum penduna no ka thnum pet no ya ka jingba but ngin ya trelang ngin ya betin lenti lang namar khat do ya wai ni hapet hadin ka tanya ka juli kat no teli ki long yin ni lala ban pen in haka katto ka nisnem abang ni shong hakini ki shuki bat kini ki shuki kim de ki pi ki shuki ki baklem don ki prek ki bedung dingin naman ka tundok amde ka masuk rai ka de duty juli batlana ka sarkar ka la fail ya fi ha ka no kom pi ki balek ki dong bisnong roper kili ai ka de jikte ni pan ma lada ni la bat ai ni hai bakla nang mangin ya pendek no ngila persyang benum ya le liang ngim jupet ai tang yu jonga ne ujong ni ong ya ubalong qualified bat ubalala ban peni ban yen ngala ko jong ko chat ngin ai ki chingira Pimdam kam mapi ba pinalong associated to MLA MDC. Ne kum no ne madam. Ni ju ko ni pi sama ko yu tai hap ai eno. Ngim ju le kata. Kam ne le. Nga tharai ka por hi kan sahil, ka por hi kan dei kata ka nong pen kya. Ya kane ke jing isi ya ka sarkar. Kane ke sarkar jongpi pidi gun hun. Bat lana ka sarkar jong pi ka bakla no ya to ingi bakla bangin penben nrei benta kasngi nga celebrate ya kan kasngi bat ka kemen sibon ko pi ya khat ya nga balwan shani ba ni sakhi ya kani ka jingle ha jong ka sarkar na ka benta jong pi la ka sarkar ka dei ka ba pi ye na pi isi ru ngidong kambangin tray pisang ne pimsang ya ka sarkar sa Delhi dip mano resang ka sarkar na Delhi kalau na ay pisay ni magingin hap bilehi ya kata na maray ka pisangin pala bangin ya pengka na lade mo banala tapi niya le yu sa Delhi di ha ka sitere ngala ongyi Madam Isa yung Vijay Kumar sa ngin let sa Delhi ngin wat ya kabang pengka bat ngin rei shidong ya baro nginum la bale rei lada hakuwai kadong hakuwai kasnong ngi pergiu tang sipongot kilong yengru ngi hun bangin le ya kata ban pi nang bangin la bangin deliver ban ngakermen bangin job ya kata bat nakermen ba ublay unang te song yangi kumkari berkecet penriu unang da unang sumar ini nang bangin na banlong kecet penriu kabala banlong self sufficient ngatrang banyu iya katkasni hakabaki jur bijungi mablik syo sebuati ngatrang banyu iya katkasni betul ada niat trang lang ngin tray lang bantay banpoy siya katakathong nang ba at least ki jur ki jem ki bakari kasi ublay ulagod ko ini kat ni day ban la ban penbi day ban la ban rapat ya ubatam lani surplus ban delang siya kiyaw hakaw ribar ako what haka pertayo barokoway such is it.